Uba polling do MLA nong ai buit ketenat social welfare mentak sini kalai poi terik risau hajar pusan loy thu bakaladan kajialang hapo kajing peniat menteri rang ba kajela konrad ke sangma hak pukandai terik risau mentau benan badakani kajialang kalai shimya karai ban ai kajisngan ki kena ki kentai bandang pen bhasu shu ya karukom ai pami ki kena hakani kajialang la shimya karai ban lor ki jingbang kulaju ai baro shikata menta an kuntup sia kapeleng kabakin ai arteli man katayo iki kena ki bala lais nam hadu hundrus nam karta maka jingbang ka basyat arsin jisi kani ka sarkar kalayo e ka jingkashan na ka Asian Development Bank ar folklor tingka ha ka jisnam ki jaka samshana ka jala ki dan hendrio hajar tali bat ki dan ru ki baklam dan yakini ki jaka ki dan hadu khanyos pa tali yaki an kuntup no nausnam mang tingka ar hajar punrio ar hajar punyo katanat social welfare kani trailam katanat puli puthi katanat ilek kai baki dor barshnong kani kalong ban pentikna bakandan ka jingsngan yiki khana baki we de ki blashim ya karai Apo kendai terik mentau benai apo ka jengelam jong u menteri ramba ka jela kondat ki samwa kade ka jengelang ka ba he ka ba yar ka ba kentup ya ka jengi simbenta jong nga kumu advisor jong ka department ka jengi simbenta jong u principal secretary commissioner secretary director but barok ki officer ki ba he bat kumju ki ba pedeng jong ka niga department kuan chu ya thu alpi ni kidan naru santli ki ministry ki belong link bat ka department of social welfare ti ki sejam ki bangi larai ban chim kilong shisha ki ba nginget kin yarap hakaban pentikna ya ka jing sngan jong ki khna jong ki kentai bat kumju ka jing nang penbah ya ka rukom ai bam kum kenuksa kene ka supplementary nutritional program SNP ka ba ni yo borok sekata mentang ni la kentup ru saya kini ki bam di batmai kum ka peleng arteli man ka tayo nak bentaki kena apreng lai hadu terus jam kata kini ki hot cooked meals asin chisni bam ke ba shat penkluj ke ba don ru ke bang ong ka nutritional value di nak benda kani ke sarkar klayo ru ya ke jingkershan nak Asian Development Bank hadu arku krur nak benda man ka sisnem di nalo kata yakini ki angan no di centers ki jongi ki don naki ki bede ki mini centers ki don ki large centers yakini ki ba ngidon menta ki long bandri hajar tam but ki don pat ki snong ki bangi on uncovered villages la ki snong ki bam pat kentup ki don ba khat news pat li ki snong yakini ru la ban kentup no nadu kaniga snem ka ba nuan ka bamut pa apo jong unai leber jong snem wan kini ki khat news pak li snong kinyo ya ka jingkershan apo jong kaniga kumki AWC di hakini ki sektor ngla rai ru ba ngin hakajaka ba kadlong kinlong kum ki office sarkar ngin petkelai ki sha ki benlong community based ka bobot ki jingi shimadalang jong snong kinong snong ki dorbar kiseng kentai kiseng samla bakin don direct access bakin late ban back ban jungo nangta kijing don jung kini ki rio temen urusan ki ba kin ye don lang ha kini ki senta ngin kot iki ngin engage ki bat kin yo ru ban ilong perlok bat ki kena ki balik ban shim ya ka jingkershan limba ka agar mo di center ti nalojong kini ki initiative ki ngira rai ru ba gandon ke review meeting man ka sisian man ka lai benai but ba chief minister dala dia unle ya kene ka review but nakaliang department bade ya kene ka action plan ke bangi la penbenaman mentan ki babon ki ki ba labu target bagin pendap na pedeng don ki ba arbenai ki dan ki balai benai tiba dikri bale ngin shong ban
haidien ban review ban ka water